jingsngewsih. Ki nongshong shnong jong ka Nongmynraw, kaba jngai kumba 2 kilometer na Risiang, kaba don ha ka surok Nongstoiñ Maweit, ki la ïakynduh ïa shibun ki jingeh namar ki jingsniew palat ka surok, khamtam na ka bynta ki nongpang kiba leit shah sumar. Hapdeng kine ki jingeh, ki nongshong shnong kim don da kawei pat ka lad, namar ban ïaid kjat ruh ka long ka bym lah, khamtam ha ka por slap. Ki nongïalam shnong ki la dawa ïa ka sorkar jylla bad ki bor ba dei khmih ban shim khia halor kane. Nga sngew tang kane khyndiat ba nga kyrpad na liang jong ki MLA ne ka PWD, sngewbha ba kan ïarap lem namar ba kane ka jingeh jong ngi ka long ba jur bad ngi sngew shitom eh. Ha liang ka shitom ka jynjar, ka pang ka krap, te ngi sngew shem jingeh. Phi ki narit samla kiba peit ïa ka bha ka miat, ka shon ka shitom, ba phi ïohi la ki khmat, bad haduh ba don ka pang ka shitom ka jynjar, ki khun ki kti, ngi lap shu bah. Hadien ka jingpynher krad ka Assam ïa ki